Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP hagakat South Tarik Urisau, Kaladawa na katanan Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB, baka day ban pensange Mardor, ban penlong ya kajing pensungo patba ni public hearing, na kabenta ban wanra ya kakarkana penmi Dobilat Cement Plant, lingba ka MS Megatop Cement Private Limited, hapo kasnong Waejer Narpu, East Giant Hills. Haka Shithisha u member secretary ka MSPCB, u president ka FKGGP East Giant Hills u Ba'day Hok Sumer, u laong bakaseng ka persyakjur ban penlong ya ka di ka public hearing bala penbet ban penlong haka kat pratrik menta u benai. Ngi persyakjur ya ka jing temu ban pentrekam ya ka karkhana penmi Dobilat Batamai, kabala ban penmi haduk kumba 3.3 MTPA u Klingka, 2.8 MTPA ka Dobilat, but 16 megawatts ki waste heat recovery system hakashnong Waejer Narpu, East Giant Hills District, haluar ki babuan ki daw ong ukerwo na kaseng. Kaseng kalaong baka ni ka jingtemu ban manra ya ni ka cement plant Batamai, kan kta jur ya kamariang bat ki saudong saukun na markila don lupa shibun teli ki karkhana penmi Dobilat hapo ka ni ka district. Kini ki karkhana kiladap kta jurru ya ki telong umdi ki wa bar ki dok kha dok penat ki badan ha ki jaka hapo ka ni ka than na ki jak khlia bala penmi da kini ki karkhana Dobilat bar kumju ki patba kila sakhiru ya ka jingkar do ka basharkhe. Ki patba kila sakhiru ya ka jingjabo jongkal air bat ki pui ki ba kila ha ban ring mensim na lor ka jing sakhi ya ka jing salat jong ka jing shit ha ka mariang na do kini ki khindat snam baladam na marka jing don ki babuan ki karkhana hapo ka ni ka than ong u president ka seng. Kumta ula ong baka board ka deban pediang ban pensange ha ka ba penlong ya ka ni ka public hearing Hawaii Waejer Narpu. Nagaliang jungi kum ka sang FKGGP East Giant Hills District Unit. Ngiwan ban ya kendu ya member secretary hagi jingi day bat ka ni ka jingtemu jang ka company ka Megatop Cement Private Limited. Nagbenta ban pelong ya ka public hearing ha kani ka khatratrik jong ni banai hang teh hapo Waejer Narpu ti naglian jongi ka sangi dap de jing sokia ha ga jingi de bat ka jingwan kini ki karkhana Dobilat bala bun belai ba ha kani ka jaka ha kani ka than po district jongi bat ngi iba ke jingwan tu jongki kelong ke babu ika jingma halendat namar ba yo I bakal kala jeklia bat kibru kum ki dang song ha ka ne ka than ya kendu ya ki jing ha ka liang ki umbam ki umdi na ka jing dam jong ne ka karkhana ka balong ka jing penjat ka bakrau ha bangi phai saka kawai na kilat ka ba ki nong song jong ka than ku district iju itre ha ka jing dai bat udau yong yo I baka NGT kala simkhia na ka benta ban khang udau yong ka balong kamat ka bakta ya ka jakpo jong kibru jong ka district hi bat jong ka than hi jong ka state hi bro ka wei handre so sipat ba ka sarkar ya kini ki karkhana Dobilat ka penslur na ka por bat kini ka jing penslur ka jong ka kalong ka badan ka egres chalendat bangi thrais ni uru ba kadai ka jing sala jong ki politicians haba kini ki karkhana Dobilat ki babantu sepo ka district ka jongi haki than ilka Narpu ni sngau ban ong managliang jong ka sangi persyak juri kane bat ni khmilen tiru ba ki pat ba nang sonong jong ka than ilka Narpu kin kendit benreu no ban ni sim benta nang benta ban persyak hakane ka khatratrik hakane ka sing public hearing nang ba ka jing persyak jong kisang bahalang kan ye rengkat bat upai ba khanang ba kan long ka bajop I ba ki karkhana kala dan ta haduk pratli si than jongi balang existing mo la dap seng lepa hanrei nila ban ong ba kani ka Megatop ka bamanta ni nget skam ba kirang ba snong ru ki he snong jong ka to ka than rengkat bat ki pai ba kin snau khie kan ne namar ba lada kumni ailat kan bu jingma ya ka than bat ya ka state ibro ko bala penbena ada ka MSPCB bahkan don ka hearing te ngingi kum ka sang ngau khie kan ne ngi penpau ka jing persya bat ngi kendu member secretary bat ngi skam ru hoi kin sedan ki bakarsan kin sedan ki persya
hari ngi kum kesang ngi penpau ke jing sengau persya namar ke kanbu ke jing kita ke memeriang ke haba tanggi ne balak dan leparu ngila i lupai ke jing jot te ngi ngai skam kumang ong menne ba nging da ke kasur kenang ba ke jing persya kalong ke bajok bat ngi khmi lenti ba ki nong elam shnong ki nong elam elaka bat ki pat ba jong ka than ki ba sengau khie ke ne kin mi syakmat bat persya kenang ba kata hiring bat kumbangila thok chau membas sekali bat nagaliang jo office kan chimkia ban pendam no igani hiring kenang ba kathan joni kanam jot klai kumala jot hagini ki por ngi Bukan kalau minta ki sekilat pathai ku bor kela don kisang ki persya kum ka KSU kibai ru kisang bat mentang yo iba kene ga jing persya kam ke ni la banong kadai ka sur jong upai ba namar ba ni kum kisang ru ni ngap i ka sur jong pai ba bat ni khmi lenti ba kane jing persya kalong ka ba seiso namar ki babun kisang ru ki pau ki sokia halor dune ka banta hoi la kam la banong ka bajok kadai tang bangi peti seka perthai bangi don ka jing ngau khia kata ka syong ha kinong syong ki babun namar ka mo ngi emah ka demokrasi ha ris sapai ba bat lada kipai ba kim ya teli te na liang kesem ni don tang ka ban ong ba kipai ba cisen kesi lada kim kendet ban riu no kin sai kendu ya ki jing ha namar ke mariang kedai ka kemi mo ke jongi ke bangi syong isa bangi dai ban sumar labnya ke mariang om ban shu penjat kai ya baro ki badan namar ba ka jing klong ya umau shun lene ka jing sangi kharkhana do bilot ka phare hadu kata namar ka penjot nadu na trai nadu ki khlau hadu ki mau kala long kumba sei ki sner jong ga mai mariang te kane kalong ka jing masisha ni nagliang sang is ngotang kata ini ki area ki bansa. Ki ban sakta ki dei ki banta jong katu ka wa ejar bat ki to ki snang ba marjan kum ka thang sky bat ta tata bat ki banta jong ka narpo hi bro ko kata ngimla banong kedai na kabar pisana hanrei ke ai gabang yo i ba kene ke jing persya hine kisni teng namar ba ka rukom trekam jong kine kisiman plan imat kala don ke ai ka ba kamper ha bangila banong don hiru ki ban sya ngop ha kabar jong ka pisa hanrei don hiru ki bom trek ban mi syakmat te kasur jong pai ba ngi ka khamduna na kata ka daw ka jing persya bun sen ka pulam na ya ka jing wanra la jing tai ka mega top cement lomba ka public hearing na ka jing peti ba jong ni ka ban sadong akat pratrek na so komen ske de ba ki wan ang ne ban sngap mar bun sin ngi bahagi pugor ba ka bun di jing kenok surum seneng klem ka jing stho na klem ka jing tip sha ya ka subject ne ka phang nanti Jepang asal bahagi berkiwan ini ki air isti ki pancing pensai ngaliawan pensai ki hakan di kum hakan di kes balang mentah kami katop iya kami katop kila apply ya ke environmental clearance takat kum di IE ini kada ka project ka ngat hapok kategori E apakah ngat hapok kategori E kamu kayaknya po MOF Ministry of Environment and Forest takat kum di kendon pada hapok E kila yo aja term of reference anda kila yo term of reference kemudian hapok gaya kalau dia kamram jungi ban penjat dia ke public hearing lo rangkat pada jeng trailam pada office jong deputy commissioner akan dia kes kepada dia East Gentia Hills ta katkum ki kendon dan ki guidelines kepada ban pay ngila botik ngila ai ko mata ka jendap lai ko sungi ngila pentip ki bor district hapok East Gentia Hills tingin penlong ini kat pradari antrai menta kita ngbeso thu bakla ba lesi lengba kini ngi ai no kita ke CTE le ni ke CTO kam bak long ta namari ke CTE le consent to operate ngimla ban ai claim ke environmental clearance badang ni ru hakan ni ngim dan benta ai hak ba pen kesan le ni ben du jing termen ye ki nong apply hang ni mengi ke office jong ni bat deputy commissioner office ke kamram ni gade ben penja jing public hearing ki ai ke ai de jing tho ngin ha ban bu ki ai ke ai de jing kran ngin ha ban record ke minutes but ke ba ya hakoto ko pon gi dai ban ring video anda ngering video yakini para khoi ni pelum ni ban phai ba de chapo MOF nama ka kum gi kan don
Nodok sengi bagi yo gitu ke EIA na ki project proponent hapo anyo sengi ngide ban bu ye ke sengi ke tarik lano ngimla ban guideline nama kadega ka rules and guidelines hadin nang tai gini baru khait ngide ban pendek hapo asa kosan sengi tangi ha ban bu kita bangi ngi ha hapo MOF dan nang ta andengi la aisha tai pitip ha ki sing public hearing ha kadega environmental clearance kedan ka screening ke scoping public consultation bentang ingin ha public consultation kepada ke stage ke balai. Hari ini ingin penpoi ke dokumen sekat ke badai ke complain ke support kena bina ke badai sepang kapang jang ke public hearing ke haban penpoi support MOF. Ke final call lene ke bakadu ban ai lene mai ke syong bat ke MOF ni ngim dan bentai itu. Nak buat pen besai kedar hai gini ngim pen bentai itu. Ke bentai jengi kan bantang anta tidak ada bio ya ke environment clearance kita lah pernah apply ya ke concern to establish concern to operate tang kata. Bagi ini kan environmental clearance so authority ke baai ki hab ban submit di 6 monthly compliance support authority kita kita dapat monitor ya gini kat condition baai hab ka environmental clearance nama kita di specific condition kita di general condition ngingi pad purely tang na kapang jong ka erat bat ka water act dan ki gino ki violation ni ki pen kain ngi ya ka karanti badai ban yai ada lah dalam tahap orang bamangi impact kata ke pollution pihak hak mining ke don ke IBM ke approve fiki mining plan dengan limestone kidan ki closure plan kidan tu kamlang ya ke ba sengot tanat ban kena bertanggung ni nama kuat ban besar ni ba kadai ke collective effort nama rok kilian nama kadai ke mining hapai nya mining kadai ke isi hapai nya badai hapai tinggal ngi hapai kat bangila tanggal 8 syai ki ni tak kila sengau ni tengah sewan kat paratrik saya pakai court order bapasang ngim lah lani la daga daga force major ni gijing jia gidis astor gidi kita subuh komentar la predik ba kandan ka south kulur lani kandan ko bakumta gidi gisngi hak hukum gini ngipang deputy commissioner idon ya government postpone lani ban pensang ga handrai la daga lo baru khoi ka biang gini dong hadong lam daga court order ngim la pasang